Ko ki long kpa, ki long kmie, ki khun samla, kynthei shynrang, ki hep ki barit, ngan ïathuh ïa phi ha kane ka por ba mynta. Kane ka por ba U Trai u ai ïa ngi ka long kaba kordor shisha. U Mynsiem jong U Trai u pasiaw ïa ka dohnud jong nga, pynkhih ïa ka mynsiem jong nga ba ngan shim ïa kane ka por, ba ngan pyndem ha ka jingduwai, ba ngan buh ha ka jingduwai na ka bynta ka jong phi ba don hapdeng ka met kaba pang bad kaba shitom. Ki don na pdeng jong phi ki long kmie kiba don ka jingpang dap shadep. Phi sngew syier ïa kane ka jingshitom ka jong phi. Phi sngew sheptieng ïa kane ka jingshitom ka jong phi. Ha kane ka por ba mynta nga ong ïa phi, ha kano kano ka jaka kaba phi don, pdiang kane ka jingduwai bad ngeit ruh na ka jaka kaba phi don, U Jisu don ban pynkhiah ïa phi. Ngeit nga ong ïa phi, na ka jaka kaba phi don, U Jisu don ban pynkhiah ïa phi. Pdiang ïa ka jingisynei ka jong U Blei ha ka jingim jong phi. Pdiang ïa ka jingbha ka jong U Blei. Pdiang ïa kane kaba U Blei u ïeit ïa phi. U Blei u ïeit ïa phi. U kwah ban leh da kata ka jingisynei ka jong u, da kata ka jingbha ka jong u ïa ka jingim jong phi, bad kata ka met ka jong phi, ba phin ïoh pdiang ïa i kambah jong U Blei ha ka jingim ka jong phi. Ngan duwai ïa phi nangne. Bad ynda nga duwai ïa phi, phi lah ban shim ïa ka kti kamon jong phi, ktah ha ka shadem jong phi. Ngan duwai na ka bynta ka jong phi. Ki don na pdeng jong phi kiba don ka jingat ha ki kpoh. Ha kane ka por ba mynta, ha kano kano ka jaka ka phi don, ba phi i ka long ba ka don ka jingshitom, ka jingat ha ka kpoh jong phi. Ha kane ka por phi sngew khia ha ka jingim jong phi. Phi sngew kata ka jingkit ka jong phi ha mynsiem jong phi. Kita ki jingkit ba khia ha ka jingim jong phi, ha ka mynsiem jong phi, phi phai, phi i, shano ngan leit bret ïa kane ka jingkit jong nga. Phi phai sha kadiang sha kamon, ym don jaka ban bret ïa kane ka jingkit ba khia jong phi. Ha kane ka por nga ong ïa phi, wan ha U Jisu. Ka Baibl ka kren ïa ngi kumne, da kaba bret halor jong u baroh ki jingpang ki jong phi, ki jingkit ba khia jong phi, ki jingsngewsih jong phi, ki jingkhuslai ki jong phi, bret lut ha U Jisu. U Jisu u dei U Trai jong ka met jong phi. U long U Trai jong ki mynsiem jong phi. U Jisu u long uba bha, uba khuid, uba hok, uba dap da ka jingïeit, da ka jingisynei, uba dap lut ha ki jaka baroh. U ïeit ïa baroh. U Jisu, khot ïa u ha ka jingim jong phi. Wan, pynrit ïa lade, pyndem ïa lade ha i kjat jong U Jisu. Duwai na ka jaka kaba phi don. Ong, Trai Jisu, lada mem sngewsynei ïa nga, lada mem isynei ïa nga, shano ngan phet, shano ngan rieh? Ym don jaka ïa nga. Lait tang ha me Jisu. Jisu, nga wan ban bret ha me. Kine ki jingpang ki jong nga, Ki jingkhia mynsiem jong nga, ki jingkit ba khia ki jong nga, nga wan ban bret ha me Jisu. Ki don na pdeng jong phi, phi sngew kut lad ïa ka jingim jong phi. Kat kaba phi phai, kat shaba phi phai, phi sngew kut lad ïa ka jingim jong phi. Ngan duwai ïa phi. Kane kawei nga ong ïa phi. Ha u briew u long bym lad, ha U Blei baroh ki long kiba lad. Ngeit ïa kane. Kaei ka bym lah ha U Blei? Ym don ka bym lah ha U Blei. Lada phi ngeit. Ym don ka bym lah ha U Blei. Phi sngew kut lad ïa ka jingim jong phi. Phi peit kata ka bor jong phi, kita ki jinglah ki jong phi, ki jingstad ki jong phi, ki jingpyrkhat jong phi. Phim sngew ïa kot bor shuh ha ka jingim jong phi. Phi la sngew kut lad. Nga ong ïa phi kane kawei. U don uba kham khraw te. U don uba khraw. Uta u dei U Trai jong ka bneng, U Trai jong ka khyndew, U Trai jong ki met bad ki mynsiem jong phi. Wan ha u. Khmih sha u. Peit tang sha u. Phi kynmaw ne u apostol jong U Trai, Petros? Mynba ki don ha ka jrong lieng, U Jisu ïaid halor ka um. Ki dang mut ïa U Jisu ka dei ka rngai. U Jisu ong ïa ki, wat sheptieng, dei ma nga. U Petros u ong, Kynrad, la dei ma me, to hukum ïa nga ba ngan wan sha me. U Jisu u hukum ïa u. Ale. U Petros u hiar na ka jrong lieng, peit beit sha U Jisu. Um shym peit sha ka diang sha ka mon. Um shym peit sha kata ka jinglah ka jong i. Um shym peit ïa ka duriaw. Um peit ïa ka eriong. Um peit ïa ka jingkit phalok ka duriaw. Um peit beit sha U Jisu. Haba u peit beit sha U Jisu, u ïaid da ka bor jong U Blei haduh u poi ha U Jisu. Ka jingim jong phi, haba phi sngew kumba ka la kut lad, phi la sngew kut lad da ka jingim jong phi, peit beit sha U Jisu. U Jisu u hukum ïa nga ïa phi kumno? To wan ha nga, u. Phi kiba khia ka jingkit, phi kiba pang ba shitom, phi kiba jot kiba rem, phi ba la sngew kut lad. Jisu u ong kumne, jar uta uba wan ha nga, haba u wan da ka dohnud, u wan naduh ka mynsiem, u wan da kaba aiti lut. U Jisu u ong, un ym kyntait ïa u shabar. A U Blei babha. Ong U Trai Jisu, uba wan ha nga, ngan ym kyntait ïa u shabar. Kaba mut ba U Jisu, lada ngi wan, lada ngi mareh sha u, u pdiang sngewbha. U pdiang ïeit ïa ngi. Pdiang sngewbha ïa ngi. Phi sngew kut lad ïa ka jingim jong phi, wan ha U Jisu. Bret ha U Jisu. Aiti ha U Jisu. U Jisu u nongïarap ïa ka jingim jong phi. Wat shaniah ha u dieng, ha u siej, ha u maw, ha ka spah lane ha ka jingstad jong la jong, ha ka jinglah jong la jong. Nga ong ïa phi, shaniah te ha une u mawsiang, uta ba u long U Jisu. Shaniah ha U Jisu. Phi shaniah ha U Jisu da kaba phi tip ba U Jisu u long babha. U Jisu ba dap da ka jingim. U Jisu ba dap da ka jingïasyllok. Na U Jisu nga ïoh jingïarap. Uba ïarap ïa nga tang U Jisu. uba ïarap ïa nga ïa phi tang U Blei. Ki briew ki lah ban isih ïa phi. Ki lah ban kyntait ïa phi. Ki lah ban leh beiñ ïa phi. Ki lah ban kren beiñ ïa phi. U Jisu ba dei um ju kyntait te ïa phi. U Jisu. Haleluya. U pdiang te ïa nga ïa phi para bangeit. U ïeit ïa nga ïa phi. Wat peit sha ka diang sha ka mon, ki jingeh kaba ker sawdong ïa ka jingim jong phi. Peit sha U Jisu. Uta u dei u nongïarap ka jingim jong phi. Kynmaw para bangeit. Kynmaw ko long kpa ko long khun samla. Kane kawei nga kwah ban ong. Wat kheiñ sting ïa la ka jong ka jingim. Wat leh sting ïa la ka jong ka jingim. Pynbeit ïa la ka jong ka jingim. Pynkhreh ïa lade ban ïashem bad U Trai Jisu. Pynbeit ïa lade. Pynkhreh ïa kata ka jingrong noh bad kata ka jingwan ba arsien jong U Trai Jisu. Khnang ba kata ka jingbabe kan ym lap ïa phi. Kynmaw para bangeit. U Blei un kyrkhu ïa phi. Ngan duwai ïa phi kiba pang ba shitom. Ko long kmie, phi don hapdeng ka jingpang ka jingdap sharan. Ha kano ka jaka kaba phi don, rah ka kti kamon jong phi. Buh ha shadem jong phi. Ngan duwai ïa phi nangne. To ngeit ïa kane kawei nga ong ïa phi. U Jisu na ka jaka kaba phi don u thiah ïa phi. Nga kren ïa kane da ka jingngeit. Ba bun ki khun jong U Blei ki ïoh mad jingpynkhiah haba ki ïa duwai lang bad nga lyngba na ka YouTube channel. Ïoh mad ki jingkyrkhu na U Blei. Te ha kane ka por nga ong ïa phi, Jisu u pynkhiah na ka jaka kaba phi don. Ngan duwai mynta jong phi ruh ba don ka jingpang, kata ka jingshitom, ka jingat ha ka kpoh jong phi. Buh ka kti kamon jong phi ha kata ka jaka ba at. Ngan duwai mynta jong phi. Ngan duwai na ka bynta ka jong phi. Ba sngew kut lad ïa la ka jong ka jingim. Trai un ïarap ïa phi. To ngin duwai. Trai Jisu, Blei jong nga, nga duwai mynta kine ki longkmie ba don ka jingpang shadem, ka jingsngewdap ka shadem. Ha ka kyrteng U Jisu nga duwai. Nga sneng kine ki jingpang. Nga hukum kine ki jingshitom kin sangeh noh shisyndon. Trai pynkhiah, pynkhiah, pynkhiah Jisu. Pynkhiah Blei. Pynkhiah Trai Jisu. Pynkhiah kine ki longkmie. Pynkhiah kine ki longkmie, A Blei jong nga. Ha kano kano ka jaka kaba ki don, kin ïohsngew ïa ka bor jingpynkhiah jong me. Kin ïohsngew ïa ka bor jingpyllait jong me. Kin ïohsngew ko Trai ka jingïarap na me. Kin ïohsngew, A Blei jong nga. Pynkhiah Jisu ïa ki. Nga duwai, A Blei, ba don ka jingpang jingshitom, ka jingat ha ka kpoh, ha kano kano ka jaka kaba ki don Trai, to isynei ïa ki, A Blei. To sngewsynei ïa ki, A Blei. To leh isynei ïa ki Trai. Pynkhiah ïa ki Jisu ba ïeit. Pynkhiah, A Blei Jisu, ïa ki. Ha kano kano ka jaka kaba ki don ko Trai Jisu. Pynkhiah, A Blei, ïa ki Jisu. Tah da ka kti Blei ka jong me. Tah da ka ksang kti Blei ka jong me Trai Jisu. Ktah, A Blei, ïa ki, ktah Jisu ïa ki, ktah Trai ïa ki. Pynkhiah, A Blei, ïa ki, pynkhiah Jisu, pynkhiah Trai. Pynkhiah, A Blei, ïa ki Jisu. Ai ba kin ïohsngew ïa ka bor jingpynkhiah. Ka bor jingpyllait ha kane ka por ba mynta. Blei jong nga, ïarap Blei uwei pa uwei ha kane ka por ba sngew kut lad ïa la ka jong ka jingim. Ki la sngew kut lad ïa la ka jong ka jingim jong ki. Ïarap ïa ki Trai. Ïarap ïa ki A Blei jong nga. Ki khmih sha ki lum ba nangno ka wan ka jingïarap. Uba lah ban ïarap ïa ka jingim jong ki tang ma me Jisu. Ïarap ïa ki A Blei jong nga. Jisu sngewsih ai lem ïa ki. Trai Jisu, ka kti babha sbun jong me. Ka kti babha sbun jong me Trai. Men kner A Blei. Trai Jisu ban ïarap ïa ki Blei Kynrad jong nga. O Blei isynei ïa ki. Blei sngewsynei ïa ki. Blei leh isynei Jisu. A Blei jong nga. Men ym ïeh noh, men ym ïeh rangli Trai Jisu. A Blei nga ïeit. Blei nga mane nga shukri. Ïarap ïa ngi Blei. Trai lada mem ïarap ïa ngi, lada mem bat ïa ngi, ngi long aïu Trai? Ngim long ei ei Blei Kynrad Jisu ba ïeit. Lada men sngewsynei lem Jisu. Trai Jisu, nga aiti bad nga shaniah ha me ko Blei. Nga duwai ko Trai. Nga pan na me A Blei kine baroh. Kyrteng me Jisu ha la kyrteng. Amen. Amen. To U Blei jong ka jingsuk un pynkhiah ïa phi ki longkmie kiba pang ba shitom. Une U Blei ba ngi shakri shisha u long u doktor jong ki met bad ki mynsiem. U Blei un kyrkhu ïa phi na bynta ka burom jong u. Amen.